Ka jela Manipur kala job ya atli kita kemaksiar haka singkong jong ke jingekop nya cycle jong ke lempung yelekai jong ke second North East Olympic Games arajar apuar kabla long hapo ke klau kepada hapo Malki Shillong. Kini ki armut kirangnya cycle jong ke jela Manipur kibla job haka elite bat haka junior cross country. Haka jinge khun ka ba jong ke elite event ka ba kinongnya cycle kin hap banya hadu sau kala nadu na ka khadop shadu jong ngani ka klau ba itnat jong ka klau Malki ter shadu ban kiu shalor jong ulum Shillong bat sawan phai biang pat sapo. One 116, 116. 117, 112. Come on, Galea. Yes! Oh! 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 Alright, jalan, alright. Come on, Ilham, come on.